Ngai kublai fi wei barok haga kerteng ka batiang tam ka jong utrai Nongkhryiem jingi Jesus Christ. Ngadap da ka jing songo yo blai ya ka baula bo yangi ban pen snow ban yai pen snow ya ka ktien ka jong blai kumba ngi don kam ya ka bam man la ga sngi kumta ka man Syiem ka jongi ru ka don kam ya ka ktien ka jong blai man la ga sngi. Namar hohot ngim da kerdu than ya ka bam ka ba ken jado wat ka don ru ka ba kum kata minta handrai ka ba kham kordo kalong bangi kordo ya ka ktien ka jong blai gani gisngi banga songo yo blai bo ulong basbon ulong bo bha ya ka ba u ai bat u the hangi ya ka ktien ka jong u khnang ba nginum kordo ya ka ktien khnang ba ngin long ki ba khlan ki ba tolot bangin long ki ba ngeit ki ba ngeit khnang bangin long ki ba im ki ba yap tadeng ta bu trai hangi gani ka ktien ha gani ka sngi ka ba menta bat kawai na ka ktien ya ka ba try bu haka donut ke jonga haka ni ka sngi bagata kalong naga proverb lai ke dekot ke basan ke ban riu ke ongom ni tu ngeit how try dala ka donut baro but what chania halaga jonga jing champang ka ongru hal ke lenti baro to playa u te un pen bet ye ke lenti ya jong me ha ke lenti baro to playa u te un pen bet ye ke lenti ya jong me baro ngastun har plat ni ke ktien ke jong blai namar ka ktien ka jong blai ka pen shai bat ka hikai yangi ka ong tang ni ka wei bagin nget how try dala ka donut baro bun sin ngi nget ha ka ta ka ka bangi i tang tang ngi nget ha ka ta ka bangi snow tang tang ngi nget namar ba la kren bat ba la kren ya ka ju shi ka ju ngi i ya ka ju shi ka ju tadeng ta ka kum pen nget ru yangi handrai kamut tang bangi la yu i bat bangi la yo snow ka dei ka jing shisha namar da ka bangi i ya kata ka ba ishir kai ha bangi yo snow ya kata ka ba ishir kai ka penlong yang ru bangin septin ka penlong yang bangin smiet ha ka donut ka penlong yang bangin artatin bat bangin snow si bangin kuslai ru naga benta kita ki jing bena na mata kata ki jing yo snow ki jongi ki jing i ki jongi ba de heng ta ka trekam ka ne ka batin pareng ka ong fear naga jing septin ladon baong yang pastor kamut kumno fear yang kamut false evidence appearing real dan ni kita ke ba ka Bantei i kumba ka dei tading ta kani ka dei ka jing syukor ka jong syaitan kan ma ba ktien ka jong blai ka ong bau syaitan udai ubalam ler baru kpa joga jing lam ler tading ta upen i ka lam ler upen yo sngoy ka lam ler hadu baki breu ki snow kumba kata ka bam shisha ka long shisha ka ba shisha tanai ta kwa banong ifi kini ki ski ki bamenta wa nom tieng ia gani ka jingpang wa nom tieng ia gani ka jingshitam ka badon namar tang ba phi shutieng ro em ka kta ia ga jingmut perkhat ga jongfi ba kata hi ka kta ia ga mensim ga jongfi ba ka kta ru wat ia ga do ga jongfi tadeng tabun ki breu kini kiski ki pang namar mdei baki pang namar baki pang handra ka jingpang ka wan namar bala shepting bat kadon kathma ka bayadei bat ka baken jamen sim lene kata kathma ka bayadei bat ka jingmut ke jongi kani ka psychological war ka bangala banong ka psychological war ba kani ka war kani ka thma ka bau syaitan uyale bat ki breu hagini kiski ki bamenta uyale haga jingmut uyale hagane ka jing snow tho ka ni ka jingmut ka jabin tading tan kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta net how try dala ka donut baro wat chania ala ka jog jing champang wat chania ala ka ni ka jing start ka jongfi wat chania ana ka jing snow tho ka jongfi wat chania hagane ka jing champang ka jongfi namar ba ka tien ka jong blai ka ong ba ka donut ka jong breu ka kham shukor ban ya ki baro ka donut ka jong breu ka kham shukor bau tau breu ba shania ala ka jong donut ulong ubiet ong ka tien ka jong blai usyukor no ya ladi ong ka tien ka jong blai ding ta nget how try dala ka donut baro ba habang apuli ni ka tien ka jong blai ka verse le ni ka dekot ka ba pedeng jong ka bible ka dei ka sam shi spa khat pra ka dekot ka ba pra ka dekot ka ba pedeng ka ong kum ni la ka ba nget how try ban ya ka ba shania haki breu la ka ba nget how try ban ya ka ba shania how breu ding ta ka dekot ka ba pedeng ka bible ka ong la ka ba nget how try ding ni ka proverb lai ka dekot ka ba san ka ong to nget how try dala ka donut baro
วัดชนียละก็จงจิงชัมพังก็จงฟีวัดจุชนียนะก็จิงชัมพังวัดจุชนียนามาตั้งละพิชนียอะก็จิงชัมพังก็จงฟีกัตตาพิลาจดกัตตาพิลากดก็จงเอ็มก็จงฟีแต่เดี๋ยวตาชนียหาอุตรายชนียหากเตียนก็จงอุบเลยชนียหากเอกับอุบเลยอุเครนหากเอกับอุลองกันมาเวกันนี่บุจิสุบังงี้ชักรีอุเดอุจิสุอุบดันเร่งกัดบัดงี้วงอันลองเล่มบัดพี่ฮัลลากสงี้วงฮัดโดกับบวายเนาะจงประเทศพี่ทรายอุจิสุนเอพี่ทรายอุจิสุอุนกันตัดเนาะยาพี่ทรายอุจิสุอุนเล่เลนเด็ดยาพี่เนี่ยอุนเล่เกล็ดยาพี่กับเบรียวกับไอบุญเลยจงกับคนกะละบันเกล็ดเนาะองกับเตียงกับจงอุบเลยเร่งงานนุ่มเกล็ดยาพี่เดลเลยโรกตาก็ได้กับจิงกุลากับจงอุบเลยประเดี๋ยวตาฮัลกลันตีบารอตัวเป็นบรรณาตัวพลาชาวตรายงั้นกว่าบ้านน้องอีฟิวนุ่มพลาอยากเอจงกันกับดอกว่านุ่มพลาเอจงกันกับประเทศว่านุ่มพลากับจิงรับนักตีกับจงเบรียวเนี่ยว่าพลากับจิงรับนักตีกับจงกันกับประเทศเนี่ยกับจิงละจงประเทศพลาอยากกระเตงกับจงอุจิสุกับบาเบลกับองอุตาบักขัดกระปาดอยากกระเตงกับจงตรายอุตาอนยอลายเอ็มแต่เด้งตาพลายกับกระเตงกับจงจิสุน้ำมันกีดอนนี่กันกับกระเตงกับจงจิสุกับบาลองฮัลลอร์กับกระเตงบารอน้ำมันหักกับกระเตงกับจงจิสุกับข้าเสียบรอกกิดำครบบัดบรอกกิทลิกิพลาบ่าวจิสุเดย์อุตรายกิสวยกิทุ่กันกับกระเตงกิบอดจิงปังกิบอดจิงดมกิทุ่กันกับกระเตงบัดหักกับกระเตงอุจิสุบารอกกิดำครบบัดบารอกินฮับบัน surrender หักกับกระเตงอุจิสุแต่เด้งตากว่าบ้านน้องอีฟีชนียเฮาตรายว่านุ่มชนียฮัลกะจงกจิงชัมพังเง็ดเฮาตรายเดลักะดอกโนดบารอบอกว่าชนียฮัลกะจงกจิงชัมพังฮักลินตีบารอตัวพลายอยู่ตราย acknowledge you เลยแต่เดี๋ยวตาชัวฟินเล่กันโนเป็นบนายกับกระเตงกับจงจิสุพี่วันฮักจิเอพี่วันฮักจิเอเล่พลายกับกระเตงกับจงจิสุพลายกับสนามกับจงจิสุบเลงอกว่ามันเอาฟีพลายกับสนามกับจงจิสุนามาร์กับสนามกับจงจิสุกับเป็นเลรานอยู่ซอยตันนามาร์กับเด็กกับสนามกับบลับเป็นเร็มอยู่ซอยตันอาราจัสนามันชัวหาดูมันตาอุซอยตันอุเรมนามาร์บักเดกสนามกับจงจิสุแต่ก็ดาวก็เอาน้องพลายกับกระเตงกับจงจิสุพลายอยากกับสนามกับมาร์กับเดินกับบอร์กับสนามกับมันโตอย่างงี้มันชิรวายกับเดินกับบอร์บัตรพลายกับสนามมันเร่งกว่ามันน้องฟิงเงตอยากกับบอร์จงกับสนามกับจงตรายบาลาดาพี่เงตเดินไปเร่งจงฟีกิบเทียปังกิบเดินหากิควอรันไตน์เซ็นเตอร์พลายกับบอร์กับสนามกับจงตรายพินีพินเคียมันตาพินีกันนี่จิงปังกันเรียพินีบักนี่กิบอร์จงบัมมันกิบอร์กับจิชุกอร์บารอกินโดกินดำบัดงะคว้าบันองยฟีแล้วดับพลายกับกระเตงกับจงตรายกับกระเตงกับจงตรายกับกระเตงกับไอจิงคแมนยฟีกับทีนกับจงเบลย์กับองกับจิงคแมนกับจงฟีเฮาตรายกับลองกับบอร์แต่ละพี่คแมนเฮาตรายอุลองกับบอร์ยฟีบัดฮับพี่คแมนพี่ยอดเดียงยังตะกับบอร์กับจงเบลย์กันมาบักทีนกับจงเบลย์กับ Proberb ขัดเนียวอาร์พูอาร์กับองบ่ากับดอนุดกับคแมนกับลองกับดาวายกับบ้าเฮนรี่กับตากับมันซีมกับบลเวตกับโซซีกับคุสไลกับเชปติงกันเป็นตะคองอีกชิเององกับทีนกับจงเบลย์แต่เด้งตาวัดไอลาดบูซอยตันอุปโซซีฟีวัดไอลาดเป็นพลายอยากกระเตงกับจงตรายกับลินตีบารออุนเป็นเบ็ดอยากกระลินตีกับจงฟีพินีแล้วแต่กับลินตีอิมบักขังเลยเนี่ยอิมบักกะลักกุดลาดยฟีอิกุมบักกะลักขังดำยฟีเห็นไรฮับพี่พลายอยากกระเตงกับจงตรายอุตราอุปนลองอยากกระลินตีอุปนเบ็ดอยากกระลินตีกับจงฟีฮาเลลูยาดันเกกิกับบอมละฮาเลลูยางัดคอมเมนนามาร์บูจิสุดันงัดคอมเมนนามาร์บูอิมคอมเมนบูดันฮัจันจงฟีบูลองอุนองยารับฮัจันจงฟีแต่ก็ดาวัดนมเชปเตียงวัดไอบูไซตันเป็นเชปติ้งนี่ก็จิงมุดกับจงฟีตีนกับจงเบลย์ก็องวัดขี้คุสไลน์กับดอนุดจงฟีเล่มนี้วัดเชปติ้งวังอุจิสุกับจิงสุดกับจงงานไอฟีกับจิงสุดกับจงงานเอนอฟีก็มากับประเทศกับไอแรงไอแมงายพี่วังวัดเชปติ้งเล่มนี้วัดขี้คุสไลน์เล่มนี้วัดเชปติ้งวังแต่เด้งตาวัดขี้คุสไลน์เล่มนี้วัดเชปติ้งตัวเง็ดฟีเฮาคุปาตัวเง็ดรู้เฮาเยซูคริสต์องกับตีนกับจงตรายแต่เด้งตาวัดขี้คุสไลน์กับดอนุดจงฟีไม่เลยจากบัจจาลองกับบลองกันนมเลยฟีนมยับงักว่าบันองฟีฟินมปังฟินมชิตตมก็ว่าบันองฟีเบลนไอฟีก็ออกซิเจนกับจงโอกันนี่ก็รีกับจงอีดังดอนนี่ก็ออกซิเจนกับบักโคดกับดันกับออกซิเจนกับบักเบียงแล้วดังเชดองบัดเด้งเต่าตรายละไองี้กันนี่ก็รีกับบักโคดกันนี่ก็รีกับบักกระคู่งักว่าบันองฟีริงดักออกซิเจนกับจงเบลฮาเลลูยาบุตรายนกระคุยฟีฮาเลลูยางักว่าบันด้วยนักกำตายจงฟีกันนี่ก็ปอร์กับมันตากิจิงเอกิจิมจงฟีว่าจุเป็ดยี่กตาเป็ดชุตรายบางเง็ดบุตรายอุนเปลี่ยนอยากขมัดกับบางจามันซิมกับจงฟีกันนี่ก็ปอร์บ่าวพินิโออีอยากเอกับบา
kalong bat ya ka ka ba ka de ka jing shisha bat nga kwa man pen kan mau yo phi ka ni ka por ka ba menta bakala don ka wei ka jing jia ka tin ka jong blai bat kata ka jing jia ka long ba ki Syria ki wan ban yele tma ya ki Israel haga por ka jong Elisha ya ka ba phila ban Syiem ya ka ta na ka ar ki Syiem ka lonong ka ba nriu ka ya thu yangi ba kini ki shipai jong Syiem Syria ki lawan da ka ba mut ban yele tma bat ki Israel ki khendiat bat kala pen ship tieng shisha ya ki Israel Elisha udan bau ni shakri jong uru udan baru syakri jong Elisha ula ship tieng hado kata-kata banyo ani kita ki Syria ki bolaya bon hado kata-kata bat ula ship tieng henrai ka tin ka jong blai ki thu yangi ka khot ka bakhan riu ka ong utiu le thu wat ship tieng da ba kita ki ba bat ngi ki long khambun bani kita bat ki baru Elisha ula duai bo ula ong atrai nga kerpat ime pen pe ki khamat jong bau nyo teu trai lo pen pe ki khamat jong tau samla bau lo yo te hakmi ulum uladap da ki kulai ba da ki kali ding barok saudong Elisha ti haba kilai her sha Elisha ula duai hau trai bau lo ong nga kerpat ime to sho yo ni upat da ga jingmat la baru la sho yaki da ga jingmat la kat kum ka ktin Elisha hallelujah ngakwa mano ifi ka ni ka sngi menta lada ngi sngo ko bangi la shaker tawer haga ni ka jingpang le ne haga ni ka jinge ka jingile jong ka jingim renya kwa mano ifi kata ki jing shaker tawer ka jongi kamlongi em bat kita ki badon haga liang ka jongi ba kita ki diki angel ki jong trai bat ka presence ka jong blay pitip nem ka kambon ban ya ka jingdon jong kini ki bor jong ka jingdom ka bor jong baman kini ki jingpang kini ki jingstom baro ngakwa mano ifi ka ni ka sngi kombo blay pen pet ya ka khamat ka jong uni usamla bat nga ngeit ru ba ka khamat jong fi kan play ha ka ni ka por ba finom so shifting ya ka ba pui le ni ka ta ka jing sha ker ka jing sha tawer ka jong fi ha ka bor jong ka jingdom ngakwa ba nong ifi hagan ka sngi ka bamenta ki angel ki jong ba ka jingdon ka jong blay ka khambon ban ya ka ta ka jingdon jong ka ni ki baro ka ba pipio sngo ni ka ba pipio hallelujah but utrai upai ki angel ka jong ba ita ki kali ding ki jong ka don ka ding ka jong blay ba ka ni ka ding ka jong blay ka le ayo kwa ba nong fi ka ni ka ding ka jong blay ka don ban pen rem ya ka bor jong nong shun ba ding tau Elisha ula duai ru ban syok mat la no kan ya kita ki nong shun bat kita ki nong shun ki da mat la no banga da kran haga ni ka sngi haga kerteng ke jau jisu bagini ki bor jing pang ki bawan ban le don bor halor ke yeng ke jong fin hal baying ba semen ke ri ke jongi ngin da dua haga ni ka sngi baga ta ka bor juga jingdom kan da matla no sundan bat bakanom yu isho ban pen mensau le ban pen pang yeki breu jong ka ni ka jela nga kran haga kerteng ke jong jisu ya kan ni ka jingpang bakan damat la no sundan nado ni ka klip mat menta banga ngeit bakadon ka bor ka jaw blai ka jingpen slek ka jong trai ka ding ka jong men sim bakoi kan pen mat la ya kan ni ka bor ka jing trai jong bomman ha ka jingem ka jong fi ka ying ka jong fi bat ki bhaying ki basam ka jong fi nga kwa ba dong fi ka thma ka ka jong trai ta ka dawat nom sheptin ka thma ka ka jong jisu wanom sheptin ka thma ka dai ka jong bagi tip ya kan ni ka wai shispa na ka shispa persen ka jing job ka dai ka jongi hallelujah utrain kar khu ya fi ka ni ka sngi ka mamenta nga kwa ba nong fi ka ni ka sngi ba finom ya da ka jing yo and refin ya da ka jinget kan hallelujah utaw bodan ka liang ka jongi u khambon ba ni utaw bodan ka liang ka jong baman hallelujah ngin ya dwai ka ni ka sngi ka mamenta what ship ting shu what kuslai what you keep and say what you artatin ka jing job ka long ka jong fi utrain pen khia fi pen la ya fi ka ni ka jing pang ka na mat la no na do ni ka klip mat hagar tengu jisu ngin ya dwai hallelujah ngai ngo eme ko pa namar me don haga liang ga jongi ban haba me don haga liang ga jongi terwangi tip uai ubala ban le persya ngi kita ki tiar ki bele persya ngi kita ki bor nong shon ki bor jingdom ki melongi ai ruam habangi nu jor bat ka presence ka jong me ablai terwangi ngai ngo eme ko pa me don me ko konrat ringkat bat ngi me hukum yi angel ko trai hallelujah ban sumari ngi kelenti ke jongi baro ablai ngin jintut ki jat hau ma ngi sungo ka presence ka snam ka jong me ka badon bat ngi bat try ka snam ka jong me ka don ka bor ban pelaj ban pen kia ban ya dai ngi hallelujah ngi ai ngo yo men siba
ko yo balong ka ding ke jong me try ka ba thang no ke bod jing dum ka bod baman baro hallelujah ai ngo ko try men pen khia ke priu ke jong me kham tam ko kan rat bakin job ye ni ka thma ka bakin jaman sim ka ni ka psychological war baki shepting palat kinom shepting shoot do ni ka sngi kombong ni samlaru la shepting henre anda bola pen pagi khamat ke jong oh la yo ya ka ta ka presence jong ki angel ke jong blai ya kita ki kali ding hallelujah but try men pen pli ki khamat jing ni ki khon ki jong me ro try bakin yo ka bor ke jong me kin yo ko try hallelujah ya ka ta ka jing ker tawiar ke jong me ablai hallelujah ya kita ki angel ke jong me ya ka snam jong me bi ka bor ke jong me ko try ka bakir saudong ye ki ya try hallelujah ya dwai nga da ai ngo ablai bakin yo ru ko kan rat ya ka jing sha job ya ka bor jong baman jing pang baro bagani ka jing pang ka da matla ha ka kerteng ka jong jisu kini ki jing baro ki bawan menyele persya pi kin da matla bakin da sakmano ha lenti jong ki baro ha ka kerteng ka jong jisu hallelujah nga ai ngo try me don rengkat me ai ka jing job yingi hallelujah ai ba ka men sim ni kon jeme ka long ka beslor wala da ki dei bantur ko kon rat try ka jing le ki babon ki nom snow shep ting henry kin pet sheme ba kin kemen ko try ha ka presence ka jong me ha kerteng ka jong jisu amen but amen try nan kar khu ye fi nang ai bor ye fi ken ma bo tao bo dan ka liang ka jong fi u khambon ban yu tao bo dan ha ka liang jong ka perthai try un le kamba ye fi un play ki khmat ki jong fi phin long ki ba command wat nom shep ting shud ne ka sngi ka mamta wat nom ngeit ya ka ta ka false evidence ka ba appearing real ka ba shu appear ka ba shu yu kum ba ka dei henry kam dei henry to ngeit how try ka donut baro you wat shania hala ka jong ka jing champang wat shania IT ka lenti ka jong fi how try un bet ka lenti jong fi baro pla pen benai ka kerteng ka jong try acknowledge ka kerteng ka jong jisu fin I ka lenti jong fi ken bet let baro pelong ye kalenti ke jong fi try ker khu fi ko lai shi bon hallelujah amen amen amen